ngai ngu ublei hagani gapor nomar ba ngayo igani galat ban wan biang sesin pat shapi ngai kublei ro ipi baro haga gatang utrai bar unong panim ujunga ujung pi ujis kres kene gaji im junga spi ka bangi im han ka barthai kalong gaji im ka bangi mat sibun ke hagani gaji im halor ke ke ba mangam pi ka bangi man karon ka por ka bangi don ni ga jingmong don ki bru ka badon ni ga jingmong ka ba shapoh ka dot nut jungki ka jingpang ka ba ha ga dot nut ha man sim ka jingmong le ni ga jingthang ya ga ni ga jingmong le ga jingthang onom don da ki we pat ki dawai ga bala ban penkhia detang utrai jus ke sula ubala ban penkhia detang ka tin ga jomble ka bala ban penkhia larangim phai shotrai ga dot nut baro nginom la ginyop diang ya ga jingpynkhiah larangim nginom wat ga khtin ga juble nginom la ban yop diang ya ga jingpynkhiah namar detang ka khtin jomble ka bala pat penkhia ya ga jingmong ba ga jingthang jong ga ne ga jim ka jinga bat ga jongphi ha ga jia ti junga phi ban shakri yoble kum ki khon gi jomble kum ki kristan kadon ka por ka bagiman ya ga jingsha kren ben ya ga jingsha kre kuti kadon ka por ka bangi don ya kata ga jia thut iwe namar ba ga jia ti kum ki breu ngas ngot hu ngimla ngin ya lai na ka ni kadon be ka por ha ga bangi le ga baharu kadon ga jingkren ben kadon ga jingkren persya kadon ga jingkre kuti ki breu shagane ga ji im janga ba jophi kadon ga jingya le markliang iwe hapdeng kita ke borok ka ba ngingi mat hana ga jim kadon ka por ka ba habangila syakren ben palat ngila syakre kuti palat leneng ya thut ya mong batno kadon ka por ba kawan no ga jingpang hakam sim junga speak ta ga jingpang kolong bagi don ga jingmong ngila don ga jingmong hakadon ga sim ba kadon ga jingkthang habangi don ye ga jingkthang ye ga jingmong hakam sim junga speak ngimla syuwat tang ban ma ya kibriu ngimla watang ban keren ye kibriu habangi ye kendu ye ki selenti le ne sengke ne hangno bat nakata kada ngidon kam ye ga jingpynkhiah halor ge ga jingpang ga ba hagamat sim janga spi ga jingpang galong ga jingmong bat ga jingthang le sidon na pleng ju phi mentang ni pisngap en khubor ga jongle pimla shuban ya map iwe na markal adun gede ga jingthang bat ga jingmong ha ga donut ga jongphi ha ga men sim ga jongphi pimla shuban map ya kibru pimla shuban eat ya kibru pimla shuban ban keren ya kibru ya gitu gi ba phile ya mong ya gitu gi ba phile ya thut kwa banong pi pidon kam gi jingpynkhiah namara da phiya sa be ha ga tu ga jingmong ga jingthang kan ma ga ni ba ka jinglong man sim jong piro kan yap suki ka jinglong man sim jong pi kan do kan dam kan sapoi ki por gisni ka ba pinom singo tanat shu ban duai kan sapoi ki por gisni ha ka ba pim singo tanat shu ban puli ka tin ka jomle pim singo tanat shu wat ban le ro shi ka jing senglang pim singo tanat ro ya ka ban don batalang ha ga ji chikri yo ble pindu ya kata ga jinglong man sim go ha ka ba pim singo tanat shu ban duai kamdon chu kata ga jingbang mong ga jing singo tanat haga ban duai ban phai shuble ban shong hakijat jong tra discuss na kata ga daw la don na pleng ju phi mata hang ne pi sngap ye ni khbor ga jomble pi don na pleng ga jingmong haga sim kwa manoi pi ba pi don kam ga jingkhiah pi don kam ban phai no shu tra ga dot not baro pi don kam ban phai shi ga khtin ga jomble namar detang utrai ubala par penkhia ye ga jingmong ga don shapoh ka ni ga sim ga janga ga jongphi ye ga ni ga jingthang detang utrai ubala ban penkhia ye ga ni ga jingthang janga spi na kata ga wan phai shu trai kumba philong wat shong sa ang tu wat pen e ga dot ga jongphi phai shu trai discuss puli ga khtin ga juble ha ga ba on pin yo pdiang no ga jingpynkhiah ga jong trai ha ga ba phila wat ban map ikiwe ban keren ikiwe ban ya biang ha talenti ha ba phila ban im ga da ga jim ga bolong ga jigar khu shekiwi pat kim sing gi ba kodon ublan gar khu